UMLA berim garang sa khona Zenet M Sangma ula phet no na TMC pad ula ban late phai byang chaka Congress Zenet ubade uparatra jong Dr Mukul Sangma ubade menteri rangba berim pad unong ilam kalyang percha babenta na TMC Zenet M Sangma ringkat bu Dr Mukul lembar kibai kila penyaso chaka TMC chwa election arhajar arfulai hadin bekila phet no na Congress Henry ula sharem ha NPP katba u Dr Mukul u job Katkum ka kubor Zenet ula ban lik phai byang chaka seng Congress hadin bu lami no na TMC bad ki nong pet perman ki la subajur balada Zenet un lik phai byang chaka Congress kala ban long ba wat u Dr Mukul bad ki ru ila ban lik phai byang cha kani ka seng gabarem